Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. La wad ha baroh shi lynter ka wah kaba tuid na ka wah shnong ha Sohiong, hynrei ym shym la lap dien satia ïa u Dameshwa Thabah, u khynnah uba dang 16 snem ka rta, uba la ngam jyllop ha ka sngi U Blei ha ka por ba u leit ban tam ïa ka bol kaba hap sha wah. Ka kynhun jong ka SDRF, ka SRT Fire and Emergency Services, ha ryngkat ki bor shnong na ki shnong ba marjan, ki la trei shitom baroh shi sngi ban wad ïa ka met jong u Dameshwa, hynrei kim lap satia bad ka jingwad ka dang ïai bteng. Na ka liang ka bor shnong ka la pyntip sha ki paidbah ba lada ki ïohi kin sngewbha ban pyntip sha ka bor shnong ne sha ki pulit ka Sohiong Outpost. Nga dei Sordar na ka shnong Sohiong Lenmutap. Kane ka jingjia kaba jia ka jingsngewsih hangne ha shnong jong ngi. Ka long ba naduh mynnin ka sngi hi por ar shiteng lai baje ei ei. Te uwei u khynnah u ïalehkai football para khynnah. Ka la kum hap ka bol hapoh ka um, u la rynsit bad u la leit shim ïa kata ka bol, ka bol u la ïoh, u la ai ki para khynnah shadien. Tang ba ïa la jong pat u ngop noh ha kata ka por. Ha kata ka por ba u la ngop, ki khynnah ki ïohi tang ba kim lah leh ei ei shuh. Te na kata ka daw ki khynnah, para khynnah hi kim lah ban ong bad ban ïathuh ha ki rangbah, ynda la kham shiphang ki sa ïathuh, ki ong ba o khynnah u la kei hapoh ka um. Te na ka liang ka shnong ngi la ïa mih paidbah ban ïa wad ki jingïarap shane shatai, hynrei Ka um ka la heh, ka la saw, ka la jngut palat, ngim lah leh ei ei shuh. Te dei na kata ka daw ba mynta ka sngi sa wan lang kine ki pulit. Naduh mynmiet ki la wan ki pulit. Bad ki shnong ki thaw ngi la ïa mih lang, ngi la ïa wad, ngi la ïa beh naduh nangtei na jaka ba u hap, naduh nangtei na shnong Sohiong haduh hangne hi ngim shym la lap shuh. Te dei na kata ka daw ba la miet ngi pat ngi sa ïa byrta shnong mynne, mynta ka sngi ngi la ïa mih paidbah baroh lai saw tylli ki shnong hangne ba ngi la ïa wad naduh mynstep 5 baje haduh kat mynta ngim pat lap ei ei. Te mynta ki la ïa wan sa kine ki pulit SRT, SRDF, SRDF. SRDF bad ki pulit Sohiong ki la ïa wan lyngba bad ngi la ïa phone ruh ïa u BDO, ïa u officer in charge police outpost. Te na ka liang MLA ruh ngi la ïa pyntip, ngi la ïa phone, ngi la ïa phah hi kine ki SRT ba kin wan ban ïa rung hangne hapoh kane ka wah, kane ka thwei kaba don hangne. Te mynta ngi dang sdang ban ïa rung hangne hapoh kane ka wah. La u don ne um don ngim pat lah ban batai. Thwei ba ngi la wad ki la don san tylli ha kane. San tylli ne. Ka um mynnin ka la heh, hynrei mynta ka sngi ka la rit, ka la sngur kumne, hynrei mynnin lei te ka saw bha ka um. Te ha tei shaneng la i ba la i dei ban u neh hi u khynnah tang ba imat. Dei na ka daw ba u khynnah u la phong stang ka sablun ïaleh football, u la shah longpoit. Dei na kata daw imat ba um woh um wit shuh hangno hangno ruh, la shu lam kat sha ba lam ka um. O, na ka liang jong ngi ka shnong te lada ngim ïoh mynta ka sngi ngin hap ban byrta shnong biang sa shisien, lashai ka sngi ruh ngin hap wad haduh ba ngin da lap, ngin shu ïeh kumno ïa u briew ba la ïohi ba u hap hangne hapoh um. Te ngin hap ban ïa wad, ngin ïa trei shitom bad ka shnong kine baroh ar lai tylli ki shnong khnang ba ngin dup lap hangno u don hangno u sahkut. Kane ka dei ka, kane ka wah hangne ka dei ka Mawlyngthoh. Na ka liang jong nga kum u nongïalam u rangbah jong kane ka shnong, lada don kino kino kiba lap bad ïohi ha kino kino ki jaka, sngewbha ban pyntip sha ngi ki rangbah shnong lane pyntip ha ki bor pulit jong ka Sohiong Police Outpost. Tang ka, khublei shibun.